paralok, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem ïa ngi phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te da shisha ngi sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba u la sngap ïa ka jingduwai ka jong ngi, ha kaba u la pynlong ïa phi paidbah ba phin i kata ka jingïeit bad kumjuh ruh kata ka jingïakyrshan lem ïa u heprit uba ri ïa la ki jong ki para kiba dang rit. Te ngi ngeit ba ha kine ki sngi bad kine ki taïew ki ban sa wan, phin sa ïohi ïa kaei kaba U Blei u la jubab lyngba jong phi paidbah ba ïeit bad ngi ngeit ba kan long kaba bha tam. Te kane ka kynti lane kane ka khyllipmat kaba mynta ka dei pat sa kawei pat ka bynta kaba na ka liang ka jong phi paidbah baroh, phi lah khmih lynti ba kane ka sngi kan poi noh bad kata ka long ban ïashem markhmat bad i kmie jong kito ki khynnah namar